Tang hapok ka arbanai ngi iba kana galawa kala launch haduk kumba sau teliki pon tama jongka. Kum kato kalawa Stormplay, kalawa Blaze Dragon, nang ta kalawa Blaze Amulet 2, bat sakane ka bathamai ki badang sidep penmi kata kadeka lawa Play Ultra. Mentagi singi kala long aktif bandai kana galawa. Bat ngai iba kana galawa kat banang mi kisingi kala nang kham penbhama ki pon jongka kila nang ya compete bat kiwe ki pun jong kiwe ki brand haga juk gador ma lada kumne kala ban yai pemi ki pun ki ba long kompetitif bat kiwe ki brand da om slam syu kana galawa kan la ban long ka we na ki brand ka bala ban ai ya kita ki best value for money pun tahakan na video ngin yepet ya kita ki features jong kana ka baki dang sudep launch thamai kata kadeka lawa Play Ultra bat hakana ka pun em ngayo iba la don sibun ba kita ki features hakaba kiwe ki brand kimla ban ai dengan ya thuk mo ki kita ki features kaba kana ka pun kala ban ai kat ba kiwe ki brand kimpat la ban ai mo hakata ka dor bagi ai ya kana ka pun singa ba pet nadu basdang hadu bakut jong kana ka video kenang ba phila ban singa thuk bat ba phinla ban compare bat kiwe ki pun haswa ba phinthien bat phinla ru ban decide kano ka pun ka ba khambit kita ki features jongka hakata ka dor ka ba phila ban thien te haswa bangan sedang wat klet ban ai ya ka like jong phi bat kumju nyon ru ya utu hype kum kadak ba pia kersian ya kanaga channel bat ya phi ki bompat la subscribe singa bahaya subscribe ma bat turn on ya utu bell icon kenang ba pin om miss ya ki video thamai na kanaga channel te ya ngin sedang ban pet ya kita ki features jong kanaga lawa Play Ultra te ngin sedang syua kumbangi jus sedang ha ka design bat ka build jongka ka design jongka ta kalong simple bhama kumba pi ha kanaga dor bat ha ka kamera modul jongkaro kendiat ngayi ka stream kum ka iQOO Neo 10R bat harum nang tu kila aya ka lawa branding jongki tenang tah ka build jongka pat haka to ka body bat ka frame jongka kila snada ki plastik nang tah ka to ka back jongkaru kila snada ki plastik tah ka thickness na ka jing stang jongka kalong 0.5 mm bat haka weight na ka jing khia jongka pat ka posis pa prapu gram haki sim card pat ka support daki dual nano sim card bat kila ai da kata ka hybrid sim slot ngathrai phila yatif hi ya kanaga hybrid sim slot namar ngasat ya thuk mo ya kanaga hybrid sim slot kata ka mut ka don ya ka option la na ka jaka ban bu ya ka SD card mo ban expand ya ka storage jongka haka IP rating pat kila ai da ka IP64 kane kala ban shan ya ka malu mala kumha uslap la na ka bashu spray tenang ta ban unlock ya kana ka pun kila ai da ka under display fingerprint kan ma bha ya kane ma haba phi iya kano ka pun ka badon da kata ka under display fingerprint kamut kata ka pun ha ka display jongka kila ai da ka AMOLED display takumba phi i ha kana ka pun ru kila ai da ka under display fingerprint kata kamut ba ha ka display jongka na ka pun ru kila ai da ka AMOLED display dengan sapa ha ka banta jongka display jongka ru sai page ba nadu basdang hadu bakut jongka na ka video tenang ta haki colors jongka kana ka pun ka don arjaj ka banangkong kata ka Arctic Slate ka ba arpat kata ka Arctic Frost temen tapat nyepoi ha ka display jongka kajing hek kana ka display jongka kalong 3.0 inci da kata ka full HD plus AMOLED display haka dor ba kila aya kana ka phone em dang bun ba ki company ki ai tang daga LCD display Henry hakane kila ada ka AMOLED display mo kataru da ka full HD plus resolution kane ka AMOLED display em ka khamla si bun yakine ki LCD display nagata ka daw ki phone ki ba ai da kita ki LCD display em kimjo support ya ka under display fingerprint kila hab ban ai da ka side mounted fingerprint kamut pihak ban unlock na auto power button bat sakane ka we ka bakine ki LCD display kimla ban support kata ka deka always on display kata ka always on display em ka deka feature ka ba phila ban turn on na ka setting jong ka phone bat lang ba kana ka always on display em phila ban yu i ya ka baje lana ki notification ha ka por ba phim pundon kam ya ka phone ya kata ki khot ka always on display phila ban yu i ya ka baje ki tarik bat ya ki notifications claim dakta ya ka phone nang ta ha ka refresh rate jong kana ka display jong ka kila ada ka 6 rpm hertz bat ha ka brightness khandai spa nits kata ka high brightness jong ka bat hadu 1000 nits pat kata ka peak brightness jongka ha ka display protection ta ki claim ya tu shai ma kila ai da ka Henry don pat ki ba ya tu ba kila ai da ka panda glass ha ka dor ba kila aya kana ka phone am kana ka display jongka kala biang bha namar ha bai pit ya gitu ki bezels lane gitu ki benta bayong jong ka to display jongka kila kamret mo gitu kim da het than bat ha ka to ka front camera cut out jong kiru kila ai da ka to ka punch hole display mo ki claim ada gitu ki U notch lana ki water drop notch namar kini ki punch hole display ki khamlong clean ma ban page kham tam ha ka por ba page film ne page video teman tapat ni poi ha chipset
chipset la ne processor kila ai hakana gapon kata da MediaTek Dimensity 7300 bat sa nanometer kisnaya une processor ude ba popular ba bat uba kisat ai hakipun ki ba hapo RP hajar une ula long uta tried and tested processor bat une processor ula kambit ka performance yang namar une processor ula support yaki 4K video ru hak antutu score ula ya hadu kumbah nru lak siteng bat ukun ru hadu nyau lak ka antutu score uya ban lek kai kum haka BGMI kana gapon ka support daga 60 fps bat haka Call of Duty Mobile Pat ka support daga 90 fps ban lek kai game ru kana gapon kala bit mo namar haka dor ba kila aya kana gapon kadang biang pelan tenang ta haka software pat kila ai daga Android 15 bat kumba phitip ba kana kalawa kachat ai dagi negi clean stock Android kipun ki ba ai dagi negi stock Android em ki kamlong clean bat ki kamlong smooth namar kimdon ya kita ki bloatware la negi third party app neki ads haki apps kiba penwit ya ka user experience jong kinong pedon kam nang ta hadu ars nem kin aya ka OS update la nega Android update bat hadu live nem pat kin aya ka security update ha kana ka liang ru kana ka lawa kala sngap ya ka jingkwa jong kinegi nong pedon kam namar dang pun ba ki phun ki ba hapo RP hajar kisat ai tang system kataga OS update mo bat teng teng le kim ju ai wat tang system ru hanre kana kalawa kala kular ban ai hadu ars nem kataga OS update lanaka Android update kamut hadu ka Android 17 kan sayo yaki update bat live nempat kita ki security update temen tapat ni poi haga ram bat ka storage jongka kana kapun ka don arjat kita ki ram bat ki storage variant jongka kabanang kong kataga 2GB ka ram bat chispa arpo pra GB ka storage kabar kataga pra GB ka ram bat chispa arpo pra GB ka storage kejak RAM bagi lahir kena kepun kata daga LPDDR4X bat kejak storage pat ki ada ka UFS 3.1 haka naga liang haka to kejak storage ru kana kepun kala kambiang mo namar wat dagi pun ki ba RPU arpusan hajaru kim chat ai daga naga jack storage te haka naga liang ru kana lawa ka kamla yaki ki kompetitor jongka haka juga dor temen tapan ini poi haka kamera jongka kana kepun kadon arteligi kamera jongka nadin kabanangkong kila ai daga 1000 megapixel ka primary kamera bat kila ada ka EIS mo amde ka OIS hapa khasan hajar te kamnyar ban yo kipun ki ba ada ka OIS te hang neru ki ada ka EIS haki video stabilization bat hak sensor jong kena ka primary camera jong ka kila ada ka Sony IMX682 bat haki video ka support daga 4K 30 fps kumbang ala ya thu mene ba utu processor baki ah kena ka pun ula support yaki 4K video te kumta haki video jong kena ka kamera jong ka kila support daki 4K video tenang tah ka to ka kamera ka ba arpat kila ada ka 1 megapixel kata ka macro kamera hang neru ka biang mo namar kamnyar ki pun ki ba ada ki taki 1 megapixel ka macro kamera kisat ai tang ar megapixel ka bakham telot tenang tah ka front kamera jongka kila ada ka khat lai megapixel bat ha ka neru kala support daga 4K 30 fps ka kamera jongka na ka phone ru kala khambit la daya consider ya ka dor bakila ai ha ka dor bakila ai ya ka na ka phone em khamnyar bha ban yo ki phone ki ba ai dagi 4K video ha ka front kamera jongki na kata kada kuen nga ong ba ka na ka phone ka don ya kita ki feature ka bakham la wat ya ki weki kompetitor jongka teman tapan ini po hau bateri jongka kila ada usan hajar mAh bateri jongka ta umpat dah mo kumbalong mentagi sngi handre namar baka de ka stock Android te kala ban khamne ka bateri jongka mo wat lada u khamrit u bateri jongka ru handre ngatip ba ha kini ki sngi banwan kana kala waru kan sapen he mo kini ki bateri jongka namar bakala long competition mo kana ka jingpen he bateri te kana kala waru ngatrai ha kini ki sngi banwan kan sapen mi yaki pun ki bakham he u bateri tenang ta hau charger jong kana ka pun kila ada ulai play watt bat ha utu data cable ru kila ada utau type C to type C ha kana ka liang ru khamnyar bha ki pun ki ba ada kita ki type C to type C data cable namar kane ki sat ai tang ha ki pun rem dor da kita ki type C to type C data cable ta ki ki features jong ka kana ka pun kila ada ki khandai tiliki 5G ban wifi ki ada wifi 6 bluetooth ki ada bluetooth version 5.2 haki mic ki ada ki artiligi mic hagi speaker ru ki ada ki dual stereo speaker haga nega liang ru kana ka phone haga dor bakil aya kana ka phone khamnyar bha ban lap ki phone ki ba ada ki dual stereo speaker ma ta haga nega phone ru kila ada kita ki dual stereo speaker hang ne ru ka biang ma kana ka phone nang ta haga nega phone layu i bakil ai ru ya utu 3.5 mm jack ya gitu ki balek kai game kin snga tanat bha ya kana ka phone namar baka don ya utu 3.5 mm jack namar kumba phiati ba ha balek kai da ki earphones khambha ban lek kai da ki to ki wire earphone mo ki ba don da ki wire namar bakim don ya kataga latency kumba don ha ki to ki wireless earphones kam ya bat kar kom siat bat ka sound menta ki sngi la bun bha ki phone ki la pendu no ya uno 3.5 mm jack kumta ka sem jing e bha ban penon kam ya ki to ki earphone mo kita ki badai dau wire tenang ta kata ka wide L1 ru ka support ka FM radio ru ka don uta IR blaster ka NFC ta ki claim ai bat baro ki sensor ki badon kam kila download temen tapat ni poi ha ka men mo kata ka de ka dor jongka ka dor jong kana ka phone ka sedang nadu ka khat sa hojar khandai spa khnai khandai
kata ya katukan 3GB RAM bat sis 4GB storage kabar kapoy kan riu jar saus pak kendai kata ya katuka 4GB RAM bat sis 4GB storage kini kide tangki dor trajongka handre ha kapor ba order lada apply ya kita gibang offer kila banduna hadu sihjar na katuka dor trajongki bat kane galawa kam judi na Flipkart kaditang naga Amazon tena kata kadau wat ya order na Flipkart yo fi syak top namar kalawa kam ju partnership bat ka Flipkart bandi ya kita ki marjongka tementa ngan nyau ki katu katne teli ki ba khamla kane ya ki we ki pun ki ba ha kaju gador kata ka banengkong ka de ka display mah ka display kila ada ka full HD plus AMOLED display kat ba ki we ki pun ha katu kaju gador kam nyar ba ban yo kita ki AMOLED display bat ki ba ada ki full HD plus resolution nang ta ka ba arpat kila ada katu ka ram ka ba kam state mah kata daga UFS 3.1 namar ha katu gador kambun ki ba ai tang daga UFS 2.2 ka ba kam rim bat ka ba kam slow nang tah ka balai pat ngi i ba kala kampen biang ha katu ka software support mah hadu ars nem kin ayaga OS update ka ba saupat ha katu ka ju gador kam nyar ba ban yo ki pun ki ba ada ki dual stereo speaker andre ha kane kila aya kita ki dual stereo speaker mah ha kane ka liang ru ka khamla kane ka basan pat kumba pi ba kane ka pun ka don ya utu 3.5mm jack kamut phila ban penon kam ya kitu ki wire earphone kamtam ha kapor balek kai game namar baki long accurate mo ka sound jongki bat ka action ba pile nang tasa kana ka weru bakana ka pun kala support daki 4K video nadu ka back camera hadu ka front camera jongkaro namar ha ka to ka dor dang duna ki pun ki ba ai ya kita ki 4K video nadu ka back hadu ka front camera jongki nakata ka daw ken nga ong bakana ka lawa kala banang kiu susu namar kam long shu kumba ka julong mensua namar kumba pi ya ki features jongki pun thema jongka kila ya compete bat ki we ki pun jongki we ki brand ha ka ju ka dor baki ai tenganget basisin kesngi bakana ka lawa kan salong ka we na ki brand bapa bha jongkari India lada ka yaila ban offer ya ki features jangi ki nong thet ki bakamla na ki we ki pun jongki we ki brand tementang athrai lang ba kana video jenga pila ya sngathu ya kita ki features jongkana ka pun bat pilala roban decide mo bat ban ya compare bat ki we pat ki pun ha ka to ka ju ka dor telada pikwa banang yo i kum kini ki jaj video ki bayade sepang ki pun bat ki we ki tag update singa bah like ya kana video bat subscribe ya kana channel tingin ni sem ha ka we pat ka video jenga kumble sibun